Katkum ka Khubor balayo nakatamay Khubor jang ka Khasi Students Union. Kawe kalong kami Khasi ka bana ka Shillong balan kala Shah thombor da ka jing Shah sho Shah bom Haka Trai Ïing Haka bakani kalong kami ka Trei Bylla han Nagpur Hajla Maharashtra bat kani kalong kami kala Pynshitom haki benta jong ka kti kadyang. Halor kani ka jing Shah thombor kani kalong kami nakalyang ka Khasi Students Union kala shimkhia bat lengba ka KSU Delhi unit kila pentep ya kani ka jingjia syakatrat pulit jangka jela Meghalaya lengba USP ke distrik Rilom Khasi mingi kumju ru Shah officer pulit uba kli ya ka kunhun special police unit for North East region u Robin Hibu IPS. Hadian baka KSU kala ujor ya kani ka jing Shah thombor kani kalong kumi Khasi han Nagpur ki pulit Bada ka jingshim kia katanat pulit na kani ka jela Meghalaya but special police unit for North East region ki Bylla kran bat ki pulit ka Nagpur ya kani ka longkme la shimtino da ki pulit bat laya lamru syaka jaka sumar ban eksamen bat ban yo ka jing sumar ka kerki bat ki pulit kidang penlong ka jing toket halor kani ka jingja.